Ka kur Saw Kpoh Lyngdoh mynta ka sngi ka 8 tarik u Naiwieng 2025 ka la pynlong ïa ka program ha kaban pynkup burom ïa u Bah Winston Tony Lyngdoh MDC bad uba long ruh u CEM ka KHADC. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki bahaïing bahasem jong ka kur Saw Kpoh Lyngdoh, ka ïing ka sem jong u Bah Winston Tony bad kiwei. La ai ïa ka jingrwai ba kyrpang, ki ktien shong sbai na i Kong Almora Lyngdoh bad i Bah Winston Tony Lyngdoh. Jong ngi la wan ong ïa Khasi District jong ngi hadien ruh ïa ka briew baroh kawei. Shi kyntien nga ong balei ngan jrong, namar balei nga sngew ba kane ka long ka por kaba phi kiba nang ïa mih phim ïa tip, phim pat tip tip. Pat ïa sien tang i Madu ba kine ki rangbah, ki rangbah ne ba tip ba i pa jong nga i la long MDC bad u pastor ha kajuh ka por. Ym pat don pastor, pat don MDC ba long kajuh ka por. Tang ma i. Te nga kwah ban ai ka jingpynkynmaw ïa i Bah Tony ba kane ka sngi kaba ki pa i don ha District Council. Ki da wad ba phi ruh phin ïehnoh noh ki dei u ksiew. Nga tip ka dei sha kata na i Bah Ripple Kyndiah. Namar haba dang im i Bah Ripple Kyndiah bad ka khun jong i ba nyngkong i paralok jong nga. Haba nga ïa jong ka hi jong i Bah Ripple. Ju sneng ju ka ïa nga ba ïong i pa jong i u long uwei na ki nongïalam ha ka District Council bad uwei na ki MDC ba khuid. Ba khuid ïa nga ha ki kam ki jam. Ha ka pisa tyngka bad kumta ter ter bad ngi bud ïa ka mawsa. Ïa da ong ruh ba ka tap ka pisa ha ki por ki ana mo. Ko ana ka jan ka nang rieh mo dong. Ïa ngi te shim. Lada tap ka pisa ka pynshna ki project ba phi than Sohra. I ong da sum ta chim da phi thied kali no to nang ta no ïong. Lada long MDC shu. Nang leh pisa ni. Ban buh driver, ban thied petrol, ban dak, ban ngam ka ïong da chakri jong U Blei, chakri jong gari, ngan chakri beit katba nga lah lei por. Te nga ngeit ruh i Bah Tony te mar kata. Lada kylli phi i tai ta ong i para. Phin pynsah te mar kata ka nongpynlong legacy. Ha ka jait ha ka jong i. Ka kwah eh kata. Mane ju ka nani ba jrong ka history ju i pa. Ni thai ba ri jas i tip ki record i pa i ri Sohra kum MDC. Bad ha kato ka por i long treasurer jong ka Hima Sohra. Nga tip ki ïathuh pateng hadien ba shi tyngka kam shi ana kam shi ja. Ka pla pisa jong ka Hima Sohra. Kata ha ka jinghikai i pa ïa ngi naduh ba dang. Pa i ong ba khuid. Blei u long ba khuid, Trai u long ba khuid. Ma ngi ki nongkhuid jong u ngim long ba khuid. Khamtam ha ka jingdengkam bad ki paidbah. Da ka ong ki don sha ka Mikra ni ngan ym kren. Ki bun ka ei ka ma kwah ni ka long pule ma nga. Nga ong i Bah Tony. Kane ka ktien U Blei ka dei ban long ka nongïalam jong phi. Guidebook, ïa phi. Best book, guidebook ka jingim jong phi. Ba lada phi pule ha ka shithi kaba, ha ki Chronicle kaba ar, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, kaba 10. Haba la thung syiem ïa u Solomon. Blei u la kylli la par ong kaei me kwah. Ngan ai aïu. I kynmaw mo ka jingong Solomon u ong ngam kwah, nga pan ïa ka jingstad, nga pan ïa ka jingtip, ïa ka jingshemphang ba nga lah ban synshar kat ïa u paidlang. Kata ka long ktien Blei. Kata ka dei jong phi. Mo, ka jingstad ka long ka donkam, ka jingtip ka long ka donkam, lada ka jingshemphang ïa U Blei kaba kordor tam pat U Blei, Haba ngi ïohsngew ïa ka jingduwai bad kyntien kyntu kynpham na i Nana Almora. Ngan ong ïa phi tang kane kawei. I Nana Almora na ka por sha ka por i ju long i critic jong nga iba long so honest, straight to the point, ban kren ïa nga. Ba nga ainguh ïa phi na bynta kata, Nana. Man ba nga ïakynduh ïa phi, in tan ïa nga sharud bad in ai ïa nga ki symboh jingmut jingpyrkhat kiba pynshong dor ïa ka jingim ka jong nga, khamtam eh ha kine ki khyndiat ki snem kiba nga rung ïa lade sha kane ka jylli jong ka politics. Bad ba kongsan eh nga ïeng hangne, kumba nga ong mynta, ba ngan ainguh ïa i mei, ïa ki hynmen ki jong nga, para, i kurim i jong nga, bad ïa kine ki khun lai ngut, bad kine ki pyrsa ar ngut kiba nga nga don. Bad ïa phi lang baroh ki hynmen ar kmie, ki para ar kmie, ki mei nah, ki mei san, ki bakha, ki shipara ar kmie bad nga, bad baroh kiba don ka jingïadei bad nga. Ha kane ka por ngam sngew ba nga ïeng hangne kum u MDC bad u CEM. Hynrei nga dei a part of you. U khun, u hynmen, u para, ha kaba ïadei bad kane ka kur saw kpoh Lyngdoh Buam. Ngam don kyntien ha kane ka por ba ngan ong khublei shibun, lehse itai kyntien khublei shibun im nym dap, im nym long sufficient ïa kaei kaba phi la leh ïa nga ha kane ka por. Bad ka burom bad ka jingainguh bad ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha i Ma Lining, ba long u chairman, u president jong ka kur jong ngi. Bad nga ngeit skhem bad nga tip ruh ba kine baroh kine ki initiative ka jong i. Bad na ka por sha ka por, mama ngam pat ju ïathuh ïa phi kine, hynrei shah ïa nga ha kane ka por ba ngan ong kine ki kyntien. Naduh ka por ba ngi kham rit, haba phi wan ban jngoh ban peit ïa ngi ha ki ïing ki sem ki jong ngi, tang shu rung ma phi ngi la ïeng. Baroh, ym dei tang ma nga. Namar ba phi don kato ka personality bad ka jingkyntu kynpham ka jong phi ïa ngi ha kato ka por ba dang rit, kaba phi ai ïa ki kyntien sbai ki jong phi, ka jingsneng ka jingkhraw ka jong phi ïa ngi ki pyrsa, ba ngin long briew man briew, ba ngin leh tipsngi bad ba ngin tip ïa ka akor ka burom ka jong ngi. Kine ki dei kiei kiei kiba na rieh mama phi phi leh. Na ka por sha ka por phim ju pynpaw. Hynrei haba nga peit ïa ka ïaid ka ïeng ka jong phi, ïa ka jinglong ka jingman ka jong phi, ha ka kam kaba phi phi trei kum retired IAS, nga ju peit, I look up to you. Dei halor kata ka nongrim kaba nga nud ban ong ha kane ka por, haba nga peit ïa ka jinglong ka jingman kum ka kur ngi baroh kawei, ngam don kano kano ka jingartatien ha kane ka janmiet ban ong ba kum ka kur ka jait, ngi dei ka kur ka jait kaba tip ïa U Blei, kaba pynrit ïa lade ha khmat U Blei. Bad nga sngew sarong shikatdei eh haba nga ïeng ha kane ka jaka mynta ka sngi ba phi pynkut burom ïa nga kum u MDC bad u CEM jong ka district, jong ka Khasi Hills District. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew sarong ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba kine ki khun ki jong nga ki don ryngkat bad nga ha kum kane ka program. Bad haba nga pyrkhat ïa kito ki kyntien shong sbai jong i Nana Almora naduh mynne, bad haba i la ai ïa nga ïa kane ka jingai sngewbha, ba nga tip kane ka wan na ka dohnud ka jong phi Nana. Bad nga ngeit skhem ruh ba kine ki kyntien kin ïaineh bad nga, bad ka kam kaba nga nga trei, bad ka lynti kaba nga ngan ïaid nangne shakhmat. Kum u bangeit, ha kane ka por nga kren, phi lah ban ïalyngngoh balei ha por ba nga kren nga ainguh ïa U Jisu. Namar nga long kumne kumba nga long, namar dei U Trai uba nga shakri, uba la bat skhem ïa nga ha ka lynti ïaid ka jong nga. Bad ngam don kano kano ka jingartatien ba un leh ïa phi iwei pa iwei kumjuh kum u leh ïa nga. Ha ki formative years jong ka jingim ka jong nga, por ba nga mih na la ïing shabar ba ngan leit ba ngan pyndep ïa ka jingpule ka jong nga bad ba ngan sdang ïa ka jingtrei ka jong nga. Nga don marwei. Bad hapdeng ka jinglong marwei ka jong nga, nga phai la ki khmat ki jong nga sha u. Bad ha por ba nga don hapdeng ki jingeh, ki jingkyrduh, ki jingsohsat, ym don mano mano ruh ban ïarap ïa nga, hynrei tang U Trai Jisu. Bad balei ba nga sa sakhi kat shaba nga leit ïa kane ka jinglong ka jingim ka jong nga, namar ka dei ki kambah kiba phylla kiba u la leh. Bad katno nga dap da ka mynsiem ka jingkmen mynta ka sngi, ha ka por kaba ngi ïa don bynta lang ban plan ïa kane ka program, haba ngi ai ïa ka tarik, pyrshang i mama bad ki executive member jong ka kur ka jong ngi ki pan ïa ka tarik na nga, ki ong ha kano ka sngi kaba phi lait ba ngin ïa don ïa kane ka program. Ha kato ka por ngam pat sngewthuh balei nga ong hooid ïa kane ka 8 tarik. Hynrei mynta nga sngewthuh balei ngi ong hooid ïa kane ka 8 tarik. Kane ka 8 tarik ka dei ka sngi kha jong i pa i jong nga. Ba lada i dang don ryngkat bad ngi ha kane ka por, in dap 80 snem ka rta. 21 tylli ki snem i la leit. Bad nga sngewthuh, bad nga tip bin pa bin ïa ka kti kaba sbun kaba U Blei u don ha ka jingim ka jong nga bad ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Bad ha kane ka por nga shu bynñiaw hapoh ka dohnud ka mynsiem ka jong nga ba ynda don i pa ha kane ka por, in ïohi ïa kine kiei kiei baroh, bad katno in sngew sarong haba i peit ïa la u jong u khun. Bad ha kane ka por ngan ong ïa phi, wat la i la leit 15 tarik kata, kane ka taïew kaban sa wan, in dap 21 snem ka jingleit noh ka jong i na kane ka sla pyrthei. Hynrei kum u khun, nga kynmaw ha por ba nga dep ïa ka graduation, nga ong ïa i tang kawei, Papa, nga kwah ba ngan pynneh pynsah ïa ka kyrteng ka jong phi. Original name jong nga kam dei Winston Tony Lyngdoh. I pa i ai nga, i mei bad i pa i ai nga da kawei ka kyrteng. Hynrei nga sngewthuh ba kum u khun shynrang marwei jong ka ïing, nga kwah ba ngan ai bynta ïa ka jingdon i pa ha ka jingim ka jong nga. Kane ka kyrteng Winston ka dei ka kyrteng kaba ar ka jong i, i kyrteng Harrison Winston Massar. Bad haba nga pan ïa ka permission na i, nga ong, Papa, nga kwah ban ai ïa ka kyrteng ka jong phi ha ka kyrteng ka jong nga. I ong, ka shong ka mon ka jong me khun, me ma la heh, me sngewthuh ïa kaei kaba i pynneh. Bad ha kum kane ka sngi haba nga ïaid ïa kane ka lynti jong ka jingim ka jong nga, bad nga ïohi ka kti kaba sbun ka jong U Blei u don ryngkat bad nga na kawei ka mawjam sha kawei ka mawjam, nga sngewthuh pleng ba nga kum ki briew, haba ngi pynrit bad ngi pyndem ïa lade ha ka jingïalam ka jong U Blei, kam don kano kano ka bym lah ha khmat ka jong U Blei.